Manga ngalong uding sawan. Mapi ki tengam. Uta ubaya ne hanga. Bat manga hau. Uta usai so sibon. Neba klem manga. Pim la le ruyam. Kita kidagi kantin ya ki bala tho. Aga kita. Jong ka jing em ka belong ka Bible. Ka bangi kum ki Kristen. Ni senya lang ba ka kten ke jong blai bangi em kum ki Kristen. Lada ngakali ka ka kam ka bakongsan jong ka balang. Ki bela badan bun ki jubab ki bami. La badan bun ki jubab ki bami eldang ong kumpa. Hanrei kabangamot ban ong. Hang ni kalong. Ya ka kabala dawa ya kabalang haserna. Tolong pa kabaya ini hadu ka jingyap. Komju uru utraji sulaong. Hanrei jar ubadaya ini hadu kabakot. Uta ubandio lajim lan pai hau Matius kalnong kabar pesau kadkot kabakalai ka ong. Andrei, para banget di kijonga. Hagi bakum kino ki benta ki bangi dei bani ine kum ki Kristen. Haka bakum kino ki benta ki bangi dei bani ine kum ki Kristen. Do ini perkat. Haka jing yam ka jing long ka jing ikum ki Kristen. Kabanang kong ngidei ban yaine ha ka jing long ka jing yam Kristen. Kumbala tho au Yohanes ka bangalade penpule menne hapi. Ya ka boong. Manga ngalong uding sawan. Mapi kitenat uta ubu yaine hanga bat manga hau uta usiso sibon. Kaktin ka jong trai ka ong kumta. Mga ngalong uding sawan yu basisya. Bat mapi kitnat ka ong kaktin ka jong. Ngidei ban yaine ban long kita kitnat kibala ban seiso. Habangi long kum ki Kristen. Habangi syakri kum ki Kristen. Kabaar. Ngidei ban long kibayaine. Hakaba ai syaka kam ka jong try. Kajong konrat ujongi. Ngidei benlong kibene ban ai syaka kam kajong konrat. Teng abangi mla banyo ngiduna no kajing yo hagar kom ban ai. Teng kajing sngow kadon hapdeng jungi habangi mla ban ai syaka kam kajong konrat. Wat ki khun ki jongi ru ngangai kibarit ki jongi ru nganget bahak haba kim don ga jingken show teng ki leran ban lech ga jing yasa andre mau bleu kar khu ha ga jing yam ga jing to ai bangin long barbor ki bala ban ai saga kam ga jong trai da ga bakaloi mesti bangin tip ro ban nyu kat kum ki jing ai ki jong u hab deng jonga ban jong pi kat kum kaba ublei u ai lang ba jing trai ki jing kta ki jongi lang ba ka kamai ka ji ka jongi lang ba ka jing yo lum ka jing yo lang ka jongi na ki kam ki bangile kat no ka bangi dei ban ai sa ka kam ka jong kontra ai bangin long ki ba yai nes kam ya kit kya ya ka ban ai na mari i ba ki pat riu ngek jong ka balang ki duna ya ka jing ai ki rit men sem ya kar kom ai ka balang ka jungi ka long ka balang ka badu je ka ban andre ha kini gisngi nga i ba ki riwet ki badon na po jong ka balang ka jungi ki na skam ha kom ban ai se kam ka jong ka marna du bangis dang ya ka jing lom ya ka wei na sipo kam du na ka sibna ya ka jing yolum ka jungi tang ka wei na sipo arpo arpsan laipo hajar ngidang yo harisibna andre menshwa ki por ba menshwa aga sibna ngi yolum kanno si hajar ar hajar si spa ar spa tengka andre kata kar kom ai kum ki banget
ngangek ba pidon ka man siam ya ka ban ai sia ka kam bat ka jing kentu nak liang ka jongaru to ngidang ya ine skam ha ka jing ai sia ka kam ka jong kon mar ki kam jong ka balang ki babun haba mentang ya don kat ne nyimpat yawan lut sia ka jaka ka kentang jong oblei ki ben jingi ki dap ka jaka syong ka jingi ka kamnya kane ko ka kam ka kong santam ya ka ba kum ki Kristen bat kum ki banget ki badon hapo jong ka palang ka bangi don kam ban ai da ka ba kluit men sim ila don ka jing tmu ban te no ya ka ying jing seng lang jong ka balang ka ba kham he ka ba kham yar ka ba kham scam dei ma phi ki balong ki tenat ki ba sno how try jing Jesus Christ ki bala aban thaudur ya ka ta ka ying ha ka ba ngin sa snai how no snem ngin la ban sna ban sedang no ya ka jing ying ya bin jo ya seng lang kum ne ngangai lang ba ka ji yai ne ka jong phi ha ka ban ai se ka kam jong kon ran ka thom ka jong ka balang kan poi so pot jong ka ching jong bat sedang kan no ka balang kan sadap ya ka jing rakhe kan sayo no shen ban rakhe ya ka jing dap ka jong ka san post nem nganget bahkan ya po san post nem nim parla le ya ka ying ka jong tra ya ka pengin yesna hanrei ki kermen bahadin ka san post nem leng ba ka jing yai ne ka jong phi ya ka ban ai la ka jing shekri ka jong phi ban ai se ka kam ka jong kontra kalau ngi job ka ba kra ya ka balang bat kum juro ngi dei ban yai ne ban poi se ka jing ya seng lang jong ka balang ngi dei ban yai ne ban poi sia ka jing yeseng lang jong ka palang menemiet habanga don na ka jing yeseng ngakali nang ne ngakali ya ki badan nang ne la ka julong kum ne ne kum no ya kar kom wan jing yeseng ha ka jing yeseng miet mar nga ngaplai yel de bangalong ubanang kong na pedeng jong ki paj ringet hapo ka balang ki bom ju poi sia jing yeseng miet ngas ngau lengo bani bagi ben gilong ki basuda ngadang mut baki dabbet ki ben kumbadap mentang balai kalong kumta marba ngim ye ne skam ye kaban poi se ga yeng ga jong kon rat hamal ka por ke chikir ka jing ye seng lang jong ga balang kalong ga badan ka madu kata kajing ya seng lang jong kebalang kalang badan kam hadu kata oh ki men sem ki bakorda ki bangila dep ban pediang lambaga jing baptis mar sude baptis ki ja no bale mar kim dan kajing yai ne iya ka ban ya dan rengkat haga jaga ka kantang hago ya seng lang kumne lada ni don hagi jing ki sem ki jangai lada ngilong marwe lempek usaitan ula ya kaban penjat penpra ya ki jing mot ki jing perkhat ki jong ban yalam syar ba pen baka lenti rengi sngew baka lenti ha ka bagia ka probrap ka on don ka lenti ka ba imat bet yo breu handre ka bakut ka joka ka de ka lenti jong ka jiap ong ke probab ke jong sol teng kum gi breu ngi sngew baka jinglong ka jingi kalong ka bla bekan ngem kwa syu ban kiu se jingi sang ru bangila sngew biang yel de ndre para bange ki jong a ka de chanmet nakal liang ka jong ong to long pi ki be ne ban poi se jingi sang lang jong palang lada de ha ka jingi sang ka jongi ka bakum ne lada ka jingi sang met balang lada ka jingi sang kiba barok si tayo ai min ya be ho ki kam ki bun lang ba ka jing yam ka jing ho ni de ni don ha pedang jong ka prathe jong ka jing bun kam balai ni bun kam ni pendap ni penbiang ni long ying ki long sam mar ka prathe ko ngi hap ya be han rei penlan ka we na ipor jing begin ya be si jing sang lang jong ka pelang ni de ben ya ina scam habang ngikut jemot bangi long kiri ukot jeng kabelang
ai begini ini scam mak ban syakri ka man ke jong kontra om tang ha ka bagi shu ong bangi penyaso sia ka balang tang ban yo lum jing tiap kum ba pastor lo men step lada kalum jing tiap lada yo neng yo ro kanom per mar ni la yap ngem tiap de tang ka met ka put ke jong mereka eka kam ke jeng long abang ila long ki Kristen ki bapura po jong ka balang ngin syakri da ka ban sim ka ba shit ha ngin syakri da ka ban sim ka ba khoi nang ta ngi dei ban ye ne ha ke jing duai kom ki Kristen o thit nam yo ke jing long Kristen ka de ke jing duai kat ka ba ngala ban sim ki breu ki biem ma ke jing duai ki dei ki breu ki ba yo ya ke jing kerko ki breu ki pendemret ke jing duai ki dei ki breu ki ba yo jing khia ka mat ke jing ka ke jing pan ke jing ha ke jing duai ai ba ke jing la dang i don ki no ki jing ke jing em ke jing pai sio ble hai kamera jong jing duai ngiat saya mat ya ka ke peripan teng ru don ki baduai bat ngaya la deru teng ngalap ya kata bau setan uyo hi banwan ha ka por jong jing duai ke jongi namar ba ngemlong ki bayene skam kat badang duai yo thia lengai sendon hato ke jing duai ke jonga bat ke jongi sya kan poi lakan poi ne am sya kata ka thong ka bangi kum Kristen lakan poi ne am sya kata ka thong ke jing duai jingi kum Kristen bangi don ke jimat duai how blai ukpa beton por ujungi lada ka jing duai jingi ka baik ne am ne ko mle chaka lada ha ka por bu ni duai ngio thia sendon ngam tarai le se ke jing duai ke jingi ha ka tu por kala ban bakla address kanam poi syabade ban poi rengin rong ha ka kamera jong jing duai ban yenes kam tang san minute ro minute ngin duai ngai scam mo blay la pediang hon ladang i duai da donut ke bas kam ke jingi ngi dei ban yai ne ha ka jing ye parlo kawai ka de jing ye ha ka ba las din ya ki hukum baro las din ha ka jing ye to ye mar kaliang to ye paralo to ye wei lada ka man sim ha ka ba nga ban ma phi ngi don ka jing ye wei kom ki para ba ngai ngem not ban le arsap yo wei parlo wei jan apa ka jing hi kalas ni syar pakai kadon ha kadonut ka jonga bat ka jong phi kalam bang ngem nut ban bisini ngem nut ban pihon ngem nut ban kan seu ye ki wairo namar ka jing ka shle pi so thu komno ka jing kom ki long pa ki long kami ka no ka jing ka long ha ka por ka ba ka jing ka ba phi the lagi jong ki khon ki jong phi lagi khon ki jingi hadu kan no kata ka jing ka jong pa ya la jong ki khon lada kata ka jing kan ya don ha man lagi rupe yin Kristen kam don ka jing ya gaja komno ru andre dei ba kaduna ka jing bangim ya ine ha ka jing kami ka jing kumar kimi ki jing yahuri ora kimi ki jing umsnam kimi ki jing syo kimi ki jing yadat dei ba ka jing kaduna ha ka liang jong ikom ki Kristen lada kum ki Kristen ngidon ka jingi ne ya ka jingi ka ba shisha ngangai ba ka perthai ka nam long shu kum le ka bangilang lada baro tang hapo ka balang Chris ngidon ka jingi ka ba scam kum shipara ka balang ka ji ka nam long shu teng ka baduna ki ben bom don kinong pendap ki ben Rega kerman scam ki para bangit be ki jong. Ba tong in ya bat scam ban ye ne scam ha ki parlo. Ha ka baka tahi ka de ka hukum ka ba kraw. Ka bas din ye ki hukum baro.
ngim not balle la dangi don ke jing bat kan syar ke jing ai ba ke jing kan syar ha ka donot ke jonga ubayang ne ha ka donot yang pigi bas ngam ya ke tien kabar balai bangi dei ban yaine ka jing kelipa meneg long ha ki bakum gino ki benta ni dei ban yine balai pat bangi dei ban yaine kum kristan balai pat ni dei ban yaine kum kristan balai bangi dei ban yaine kum kristan banangkong ni dei ban yaine namar ublei ulong ubayaine ulong uju umenien menta bat lasai ublei umju kala ublei umju kala ublei udei ubayaine namar bagi long ki khon ki jong ublei dei namar kata ka dau ken bangi dei ya ka ban yaine kum ki khon ki jong ublei namar bang umau udei ubayaine bat ublei ulah thau ini ha ka dor ka jong ui dei na kata ka dau ba kum ki kristan ki ba ngat ki jong ki ba penseriam il de ki long ki khon ki jong ublei ki ba nyau ini ba ki khon ki jong ublei ai bangi long ki ba yaine ki bom ju kala lano ru kom ublei ko pa de par bar ni dei ban yaine namar kata kalong ka jingkwa ka jong ublei ni dei ban yaine namar kata ka jing yaine ka dei ka jingkwa ka jong ublei yang i kum ki khun ki jong u bangin long ki ba yaine namar ka ktien ka jing sha ka jong ublei la de ban tho ya ka ba ublei u kwa ini bangin long kumta uta ubayaine hanga bat manga ha u un seiso shibun now yo anis kal nong kap khatsan kan khot basan ka ktien ka jing sha ka jong ublei ka ong kumta bat ka kwa yang i kum ki kristan bangin long ki bayaine uta ubayaine hanga bat manga ha u on seiso shibun kata kadai ka jingkwa ka jong ublei pau juni ubangi syakri menta ubangi mane menta ubangi dan lembung hang ka jing syakri ka bangi dan menta ukwa yang au bayang hang ne ukwa ya pi ki ba syong hang tu bangin long ki ba yaine hau bat bas no hau haga jing yam gitu uta ubayaine hanga bat manga hau ong ka ktien ke jong trai ong utrai uta ubayaine hanga bat manga hau on seitso shibon abau ben simu jong trai u yo ben sinshar lai doi haga donot ka jong nga bat ka jongi kai ka jingmi habu don men sim apa ka donot ka jingmi ka jingmi kalong ki so jong ka jingba ni sei so shibon ong ni ktien ka jong anrel dangi long kita sno haga tenat namar jisu penseriam lu demu long kum uding ba ni long kum kitnat lada ka tenat ka badon hau ding ba kam sei so ka yap stai kai ka bami katu stang makan yap ban kam stang ban thang ika kata ka de jing shisha andre ka no ka tenat ka basno hau ding kaba seiso ka kejit yaki jor komu kristan abang isdo au try jing Jesus Christ ni kejit yaki jor na kisbo na try jing Jesus Christ ban yo ka bor hapdang ka jing em ka jing ya ban syakri ka man ka jing de hanta bagi so ki jongi ka pau ka perke bagi long ki baba ngila aban asya kam ka jong le ngila aban syakri kampai kamon jong play ni don ngila ban duai ki jing duai ki ba
kiba krau gila ban penkela kiba la ban penkelai ke jengmot ke jong kuai lamba ke jing duai ke jonga lamba ke jing duai jungi ublei wai ke sap pedang ke jongi ba ngila ban duai ban penkhia ke bapang ke jing duai kiba la ban perlai ha ke jing em ke jing ikam ke Kristen de na kata kadau bagi dan kam mar ublei ukwa dik yangi bangin long ki jongu haba ula tit yangi daga dor spa ka spa ka bangim la ban sngau tu ya ka ula tit yangi ukwa ki syakri ki jongu ki khun ki jongu bakin long kom mo ban yaine skam ha u bolong uding ubasisha kabalai kajing yaine kalong ka bor ha kajing em lada ubriu urung sibun kikam kajing yaine kalong ka bor ha kajing em lada ubriu urung bun kikam lane ukelana ka wei kaniam se ka wei kaniam umlong ubaskam lada lane kabriu mentang idon hanga belang Chris hadin sistem arsnem ngim so bang syur kompaniat jongka ngillet pen yeso yelade bat ka belang press ngillet pen yeso yelade bat ka belang kathali kata ka pau sai bang ngim long ki baskam ngim long ki bayaine andre ha bangin long ha ka belang ka bagidon ai bangin ni nado bas dang ai bangin yap ro haga juk ka belang ka pengidan kata kyong kadai ke jing ne scam haga jing em ka jenga bat ke ladang idon na pedang jong ki bon ki jing tenju ladang idon na pedang jong ke bon ki jeng re yang scam utrai jing don rengkat bat ka balai bat ka mat ka bakadu yang ban yalam ka ei ka bainong jong ka jing yaisha jong ka jing yaine kom Kristen haba ngidon ke jing yaine ngidai ben yo ru ya ka bainong jong kata ke jing yaine ke jongi haba ngila yaine ngidai ben yo ru ya ka bainong jong ke jing yaine ubayaine un seiso shibun ubayaine un seiso shibun ladangin pai kata ngin pule hau Timothy ka baar sau kal nong kad khot ka ban nyo bat ka pra gong tau Timothy ngin pensisha la ba ka tien ni sha ka jong blai ka ong kumta tongin pai ka tien ka jong blai ha ka tu ka ngin pensisha nah ubayaine un seiso shibun tongin ya pai hau Timothy kalanong kabas au Timothy ba ar kalanong ka basau ka khot ban nyo wat pra ngala pendep ya ka yala ka jing pet ngala ri yala ka jingai nadu menta yang ala bu ha kata ka pansnyat jong ka hok ya ka bau trai unong bisyar ubhok un ai hanga ha ka sngi bat om tang hanga hi hanrai ha kita baro ki be i ya kata ka jing mi pau kata kadai ka bainong jong ka jing yaine ya ka ban chakri ya ka man ka jong trat ka bainong jong ka jing yaine kumu Kristen ni de ben yo ka nong bat ya kata ka nong ya ka bla pen kre na ka banta ka jong ha bat ka jong maka ketien ke jong try ke ong kumta ladangin pai kum juru hau Matius arpusan arpulai ke ong no uba yaine un yo ya la jingiem bom jukut pule hau Matius ke ong kumta uta uba yaine un yo ka jingiem bom jukut kata ka ka painong ka painong jong ka jing yaine kum Kristen uba shisha kadai ka jingiem bom jukut ya ka bla dep ben kular ini lang bau try to Jesus Christ
Hato kum ki Kristen ngim kwa mo begin long ki biai ne bangin yo ya kata kabai nong jong ki ne ke jongi kabai nong ka batiang ubayai ne un yo ya ka pan senyat ya ka belapen kre ubayai ne scam ma ka jing long Kristen ka scam bat ki ya kalanti ka babha lapen kre ya kata kapan senyat na ka benta ka jonga lapen kre ya kapan senyat na ka benta ka jongpi ki bias ngap akan ka por ya ka bau try ji ulak kular bat bangin yo ya kata ka bainong jong ka jing yaine ka jongi kum Kristen kum kat kum ka jing syakri ka jongi kalang ya kata ka ying song ne ya ka belapen kre na ka benta ka jonga bat ka jongpi kat kum ka ktin ya ka bau try jing Jesus Christ sulong ngangan saleng no ya ka ban kre ya ka jaka ya pi tetap on nang la dep ban pen kre ngan wan biang ong try Jesus ka ktin jong ka jing ai jing kermen jing kum Kristen pram ka jing ka ktin ka ba ai jing kermen hap deng jonga bat jongpi ki bangai wat ki kuslai na ka onot jong pi tong ngej pi hau blai tong ngej hangaru na bahaka yeng ukpa jonga don bon ki pulit syong ne na bahaka yeng ukpa jonga don bon ki pulit syong ne kong ka tien ka chong blai ka bai nong jong ki jing yai ne ka bai nong jong ki jing le ba ka bai nong jong ki jing im ba ka jong ki kum Kristen lapen kre lupa hang ti ha beneng Hakari ya kabang ngempat julet, kari kabang ngempat jusyam, kari kabang ngempat ju posneo. Handrai kala krel pa na kabenta ka jonga, bat kala krel pa na kabenta jongi ki bangai. Kayeng kala pen kre na kabenta ka jonga, bat jong pi hana, laong ngat kum ka ktien ki jisya ka jong play, kayeng syong ne. Kabla siang tang da ka ksiar ka banala. Ka yeng syong ne kabla siang tang daga ksiar ka badala ngesuk thu baga ksiar ka deka kamar ka bokordor tam ha perthe ha ka bangis ko thu de hang ta ka jaka ha kabla pen kre na ka banta jong ki briu ki biai ne ki bla siang daga ksiar ka badala ka kanan kari ka ba pernai kari hakabla siang kapasilay dagadot bat kanam ki banget ki jong kapalang Chris hato ni don nam ga jing kermen ga baskam bangin poi sya kata katong kum Kristen baga pensnyat hakabla pen kre on pen pong hakate ka sngi jong ka jing wan ka bar sen ga jong kat kum ga jing kula ka jong trai Jesus Christ ban wan pat hasla jong perde aduh ngila mudur mo bagata ka jingwan ka ba arsin ka jongo banwan syau ya lagi jong ki banget ki jongo ngila long mo ki blapen kre ban ngila long mo ki biai ne kum ki Krista haka jing em jongi shimat la shimat balar ngilong ki bala ban yai ne askam ka jing kemen ka bakrau haka ta ka ri omdon ka jing sliang bat omdon ka jing tengan andrei tang ki sur jing ruai ki kerop bat ki serap ki angel jangka mga bat mapi ki badan ka jing kermen kum ki Kristen bagi syakri ila ne amban yai ne adu ka bakot bagi syakri ka man ka jangka jar ubadai yai ne hadu ka bakot uta ken kum dia latiam ong ka keten ka jangka ka jing latiam ka long ka jing yam ka bom jukot ha pedang jangan ba kade ko khobor kade jen kan long ko khobor kabla ban thau dor apa yang jonga bat choki i wei pe bagi dia smart yang ban kiu cek jaga kan tang ka chamle bagi dia pendap iki ben kum ki long pa ka jing kerpat na liang ka jonga ka long kum ki long pa ki bait jong ka balang ngin dan ki ji teli bagi dia pendap iki ben ki long kemi ki long pa ki kun samla ki bilang kalau wei yang ka belang ka be na ka menta ka brom ka jong play amen